Jingpule nang si Taiew Paulus bako si Kristen Arphewsaw kala nang basaw record ka benengkong hadu penyo khatway hadu bakhat lai ngau koi di nak bantau trai ngakarpat ipi manim hagarkom ka bayadai dur berkata ka jingkhot sya ka bala khot ipi ta ka jing ngoret baro bat ka jing jamnut ta ka jing aisha da ka baikit mat kaliang ha ka jing e da ka ba fikir ban penne ya ka jing teli jong mensiam ha ka jing telang jong ka jing sum dan tang ka wei ka met bat wei mensiam hek kembala khot ipi sya ka wei ka jing kermen ka bayadai bat ka jing khot ipi wei try ka wei ka jing wei ka baptisma wei blai badu kpa juni baro balong halor baro batrai lengba baro bat ubadon ha baro Henry ya ka jing ai la ai ha wei pu wei nangi kat kum ka jing theu jong ka jing ai sum bha Chris bat ki jing ai sum bha jung u kilong bakat tu kat ni kin long ki apostol kat tu kat ni kin long kin ngi thul pa kat tu kat ni kin long kin ngi lap gospel kat tu kat ni kin long kin ngi sharai bat kin ngi hikai an pen kre ki ru khoi na ka banta ka kam shakri na ka banta ka jing tai ya ka met Chris hadu bangi baro ngin poilang sya ka jing ya teli jong ka jing et bat ka jing tip ya khu nu blai sya ka jing long rang ba bo pura sya ka jing long rang ba ma janai jong Chris ktien jong trai sama khat khandai ka sur jong ki ka sapriang kaleng perthai ki beneng ki pen banai ka bro mu blai bat ka set beneng ka pen i ka mati jong away ka Sngi ka pen bana na ha ka wai pat away ka mien ka a jing tip ha ka wai pat ka sur jong ki ka sapriang kaleng perthai dan jingkren dan kentien dan ka sur ya ka ba syam le sngo ka sur jong ki ka sapriang kaleng perthai pat ka khobor jong ki shadu ki bakut ka perthai ka sur jong ki ka sapriang kaleng perthai ka Jingpule na gospel bakoi kat kum Matthew kala nang ba kandai kat kot kandai du ba khalai kat wau Jisu dan yai uli iu briu ba kerteng Matthew u shong ha ka yeng ap khajana ur laong ha u tu bot yanga tu layeng joj ba la bot yu kat wau Jisu dang shong bam ha yeng jungu khme bon kinong lum khajana bat kinong pom kilawan ni shong lang bat Jisu bat kisunran jungu bagi parisi kilo i yakani kila ong ha kisran jong u balay nang hikai jong piu ya bam lang bat kinong lum kajna bat kinong pop oh yo sngau liak le kata ula ong kibakot bakia kim dan kam yo wonong pen kia raitang ki bapang ken leg baduriap tumut ayu kani kwa ai ka jing e isnai om ya ka jing kenya naba ngam shem lawan ban khot ikibahok Henry kibapom gospel jong utrai